Kum shibenta ban penkio bat penpau perthai yaki Jaka Jngohkai perthai hak jela kasnong Lumshyrmit menta ka kenti kalayo ban pen ipat ba halor ke jingdon jong ka we ke Jaka Jngohkai hak kan gathan ya ka balatip kun ka Latang Falls kebadan hasnong Lumshyrmit East Jngohkai District bat kani kadai kebadan marjan bat ka sak sau tourism spot kebalong ka we ni Jaka Jngohkai ba pau nam bah hapo kari lum chantia ya kani ke Jaka Jngohkai la play pat ba ka live hoterik nai wing aja apusau Kum kijinga thu laong bahapo kani Jaka kidon ki kshat arteli ikram Jaka shongling Jaka sum ka viewpoint ka bala bani i baha ya kani Jaka nangta ki Jaka shondur bat kalong ru ka Jaka ka biang baha na ka benta bani bam khana kum shiyeng shisam ka ba itana chushu kalong bana kalang ka shnong kala persyang ban penbiang ya ki Jaka bu kali bat ban penpoi surok na du highway shadu ka Jaka Jngohkai laong ru ba ya kani Jaka Jngohkai la pen itanat bat penwandur hakarukom ban penyak biet ya ki nongwan Jngohkai yak bala penyat bat pet hi da kador bashnong Lumshyrmit nakliang uba railing rasmut ula khot bat wer ki brio ki ba sngotanat ban shang bat ban wan shaki Jaka Jngohkai perthai ki bana ka jela ni wat nabar bakin wan ban pet kai bat ban sakhi ki jing itanat jong kani ka Jaka ha ka ju ka por ula kunturu ki pat ba ban wan shakani ka Jaka berkin le khut habak ye shat ya ki jing bam snobha bakin bu bat penlang shi Jaka ya ki nyut bakan kham pen suk ya ki nong pet ya kani ka Jaka ban pen khut nang bakani ka Jaka kanong ka bakhut pasubah to hini por liang yonga nga kwa penpau ya pi nga mano kamu serman yang ga IVCS yang ni ga chnong yang i Lumshyrmit te hini nga kwa o penpau sapi ki paj ba wa kwa ulipaj uliyo ya ni ga tourism yang i kamandatip hi ga Latang Fall te chan chu snau pi ya ga sak sau adu sak sau ini halatang yang i naman ngon nyau kilometer te ini kinu go kwa ulai le naman go yang i rawat pekrek kam tam da biang ya ga jing pekrek yang i adu sorok dan adu kini ke jing paj ke barok man bonjat da em ge hini ha thau paj ke yang i te nongkong chait Latang kam da tip hapi wa ar wan le krem te wale le em hi ga krem pin hajan te bite wasun wan em kam le gnu em kam kwa u be ya u chong ya ki leng ha da em te le hani ha thau kam wa da pakre e te thau bam picnic le